Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah Prasasti Sawkmie, u la pynïoh ïa ka jingïarap kaba 11 lak tyngka na ka bynta ka jingshna ïa ki lynti dewbilat kiba lah ruh ban ïaid kali ha ka shnong Mawlai Umthlong. Ki artylli ki lynti ïaid kjat, kawei ha dong Umshor Shor kaba la mang 1 lak tyngka, bad kawei ha dong Sohplom kaba la mang 5 lak tyngka na ka MLA scheme jong u. La plie ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 23 tarik u bnai Ïaïong 2022, ha ka jingïadon ryngkat u Rangbah Shnong ka Mawlai Umthlong, u Bah Tyllilang Mylliem Umlong, Assistant Rangbah Shnong, bad kiwei kiwei. Sa kawei kaba la mang 5 lak tyngka na ka scheme jong u hi ha Sohplom, ban sa plie hadien namar ba ki dang sah sa katto katne ki bynta ban pyndem. Ha kane kajuh ka sngi u MLA u la aiti ruh ïa ki tiar shet tiar tiew sha ki saw tylli ki dong kiba don ha Umthlong, kata ka Dwarbah, Sohplom, Lum Mawnei bad Umshor Shor. Halor ka lynti ha dong Sohplom, i Kong Sylvia Mylliem Umlong, iwei na ki nongshong shnong, i la ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA ba u la pynurlong ïa ka jingangnud ka jong i, kaba da ki phew snem ba i la kwah ïa kane ka lynti bad khatduh hapoh ka jinglong MLA jong u Bah P T Sawkmie ki la ïoh ban plie. I la ïathuh, hashwa kane i la mad jingeh bha, khamtam haba pang ba shitom, namar kane ka lynti ka la long kaba khoh ruh khoh ram bad shem jingeh bha ban ïaid. I la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen kaba shikatdei eh ba ka Mawlai ka la ïoh ïa u nongmihkhmat uba sngewthuh ïa ka eh ka shon jong ki paidbah ka thaiñ. Na ka liang jong u Bah P T Sawkmie uba la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ban ïoh mang 11 lak tyngka na ka bynta ka Dorbar Shnong Mawlai Umthlong na ka MLA scheme ban shna ïa kine ki lynti dewbilat. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren u Rangbah Shnong uba la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA bad uba la pynpaw ruh ba kane kam dei ka sien kaba nyngkong, hynrei kiba bun ki bati jong u Bah P T Sawkmie ki don hapoh shnong lyngba ka jingïarap jong i. Ngi don hangne i program barit ha kaba kum ka shnong da ka jingsngewnguh ka dap da ka ban pynpaw ïa i MLA jong ngi Bah P T Sawkmie. Ka jingdon jong ngi ha kane ka por mynta ka long ba ngin wan ban khap ribbon surok kaba ryngkat ka jingïatreilang kam ka Dorbar Shnong Mawlai. I MLA jong ngi Bah P T Sawkmie i la ai kane ka jingïarap ha kaba kane ka surok baroh shi katta ka long sha kaba ïa bha kane ka bynta ka ban bun shatei. Te lyngba ka jingïarap i MLA jong ngi, ngi la ïa ei kumba ka long ha kaba hangne nangne shakhmat ki nongshong shnong kiba sah sha kine ki lain khoit kan sa long ka jingsuk ïa ki namar ka leit ka wan bad barabor ki ïoh ban set kali shane shajrong. Bad hadien ba kane ka surok kumba ka long mynta la dep, sa ïoh pat ba kin ïoh ban pynrung ïa ki jong kali jong ki shapoh ka jaka kaba ki shong ki sah bad kumjuh ha ki kaba kan pynsuk ki. Te khnang, shuwa ba i Bah in ïoh ban khap ribbon, te nga khot i Tymmen Basan in buh jingduwai ba ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei kaba ki baroh kiba ngi thmu, da ka jingïalam jong i ngi lah ban pynurlong bad kane ka kam mynta kumba ngi kwah, kumba ngi thmu, da kaba ngi shaniah ha U Blei, ba i Bah shaniah ha U Blei, ngin ïoh ban pynurlong ïa ka kam, ba ngin ïoh ban khap ribbon, ban ïoh ban pyndonkam noh ki nongshong shnong kiba don. Ïoh ban pyndonkam ïa kane ka surok lyngba ka jingïarap ka jingisynei jong i Bah P T Sawkmie, MLA jong ngi. Ka burom ka jong ai me, namar khlem ka jingïarap jong me ngi tip ba kiei kiei baroh khoit ngin ym lah ban jop, hynrei da ka jingdon ryngkat ka jong me, me la ai i ka bor ka jingstad ka jingshemphang. U MLA jong ngi bad ba ngi nang kyrpad ba me men isynei ban ïalam kyrshan bor ïa u ha ki bynta baroh ki jingtreikam ki jong u khamtam ha kane ka pyrshah ba khlaiñ bad ka jingstad ba kynja Blei kaba me men ai ïa u. U lah ban trei dep da ka mynsiem jong ka jingïeit bad jingsheptieng burom ïa me ba kiei kiei ki kam baroh kiba u pyndep ki long beit na ka bynta ka burom bad ka jingmyntoi ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ka burom ka jong u ai ha me. Sngewbha ka jingduwai ka jong ngi, map ki ryngkang palat ba bun, namar ka kyrteng jong U Trai Jisu ngi duwai. Amen. Te ngi sngewkmen ïa ka por mynta ïa kaba ngin sa ïoh ban khap ïa une u ribbon ïa na ka bynta ban plie ïa ka surok. Bad ha kane ka por na ka liang ka dong Umshisor ka la ïoh ar tylli ki lynti. Kawei kane bad ka bynta kaba ar shi Jingmynsaan Nongkseh. Bad ngin sa peit biang katto mynta namar ka don ka jingkyrpad na ka liang jong ki nongshong shnong jong ka por. Shu ka liang shu ki kwah ban ïa ban kham pynjrong shuh ïa ka jingtrei. Ngin sa leit peit mynta ka nang katto. Bad nangne pat de ngin sa ïa leit ban plie na ka bynta jong kane ka surok, kawei lynti pat de hangtei hapoh jong ka dong Sohplom. Te nalor nangta pat de ngin sa aiti ruh ïa ki khiew shet khiew kiew ba la pura. Sa pura saw tylli ki dong kiba don hapoh jong ka dong ka shnong jong ka Mawlai Maphlam. Te kaei ba don na ka liang jong nga hi kumne pat ngi hapoh hi ban ngi trei shitom. Ka plie na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jong shnong thaw hi baroh kawei. Te kumta ka por mynta ka nang ïaid. Ka poi 4 snem. Ka poi mynta ka nang 5 snem. Ka nang tang ngi skhem ka long ba hai bor bret lai pyrshang hi kine 5 snem duna. Namar ba ka jingïaryngkat ka long ba ngi don hapoh, ngi don ha ka liang opposition. Te ha liang opposition ruh la ïa pynpaw hi la jong i bor bret, la jingïaseng jong U Blei ki kam ki jam. Bad ka don ka jingmyntoi bakhraw snem 2023. Lada U Blei isynei bad na ka paidbah jong ka Mawlai constituency ki dang jied biang. Bad kumjuh na ka liang jong ka paidbah jong ka Mawlai constituency bad kumjuh jong Umshisor kumjuh ki jied biang. Te ngi don ka jingmyntoi bakhraw na ka bynta jong ka roi ka par ba bun kaba dei na ka bynta jong ka shnong bad kumjuh jong ka Mawlai bad kum jylla hi baroh kawei. Te ngi skhem ki nongshong shnong jong ka Umshisor ka Mawlai hi. Ngi skhem kin ïa bishar bha, kin ïa peit bha. Namar ba da jop ma phi sngewkmen sa shisien ngan jop na ka liang jong nga. Ka jingmyntoi kaba khraw bha. Ka jingmyntoi kaba khraw namar ba hangne ka sa wan pat de ka bynta jong ka, ïa ka seniority. Ïa ka sorkar la jop na ka liang jong ngi jop sa shisien ka seniority ka wan. Ka paidbah ka sngewthuh ba jop seniority ka wan te ka mut. Ha ka first 12 la ïoh rung hi da mynno ruh. Wei la kai na kam first 11. Te ngi ruh la kumno ha first 12 la ïoh rung hi da mynno. Haba ïoh rung hapoh ha mut first 12 ka mut don hapoh ka sorkar shibun ki jingmyntoi. Te kiba bun hi ka shnong ba ka hapoh Umshisor ki da bun hi ba sahteng. Te hynrei ka dei ka bynta jong nga ban nang pyndep. Ka la pyrshang hi namar ba ka Umshisor kat phai ka kam suda. Nang kynmaw mynta wat ka Lum Mawnei. Ka Lum Mawnei shapoh ka dei ka shapoh ka dong jong u Paw Dong, u Paw Dong Shnai, dong dong i kmie jong LB ma. Ritbi, Ritbi, mano pa khat shapoh ka tu ka liang. Ka khat shapoh ka jaka ngin ïoh lynti sngewsih. Hynrei na ka liang ka jong nga da ka jingisynei jong U Blei ngi la ïoh ïa ka ban shna ïa ka tu ka lynti shapoh. Ba kan long shang shu ba. Te ngi sngewkmen hangne ka por mynta ba ngi don hangne hangne hapoh ka dong Sohplom. Te ngi sngewkmen khamtam ngi ïa ka lynti kumba ka long mynta, kumba ka long mynta. Kum la ken na ka liang rangbah shnong ha ka por mynshuwa kane ka lynti ka dei kaba rit bad kaba sohkhro sohkhram bad kaba eh bha ïa ka ban ïaid ban ïeng. Te ngi sngewkmen ba ngi la i kumne kaba long mynta. Bad ïa kane ka surok hi la thoh, kata la thoh shai hangtai. Ngi la sanction ïa kane ka surok 5 lak tyngka. Bad ka bynta kaba ar ha kaba dei bad katei ka jong ka Umshorshor ruh kumta la thoh hangtai hi 5 lak. Ka mut 10 lak tyngka. Na ka liang jong ka Dewbah Shnong jong ka Umthlong. Ki la ïoh na ka kti jong nga ka dong ha kane ka snem ka mynta. Te kumjuh ruh ha kaba dei Umshorshor mynne ka lynti ngi plie mynne ka dei 1 lak. Te mut haba total baroh ki lynti ki scheme kiba ngi la ïoh plie mynta ka sngi ka long 11 lak tyngka. Ba ïoh na ka MLA scheme ka jong nga jong u snem mynta. Te ki dang bun da ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Te nga sngewkmen ban i ba ka shnong Umthlong ka nang kiew. Ki briew nang bun, ki ïing sem ki nang kiew, nga sngewkmen jong nga ka long ba baroh ki nongshnong ki trei la ka jong ka kam, la ka jong ka kam, la ka jong ka bylla ka sngi. La ka dei ki nongtrei bylla sngi, la ka dei ki nongshet jingbam, la kiba supply jingbam, la dei jingbam. Lane kiba trei kam kontrak, lane trei kam sorkar, lane la jong jong bynta. Bad kaba sngewkmen na ka liang jong nga ka long ban i ba ka shnong ka nang kiew. Te ka don jingthmu na ka liang jong nga ban nang pynkiew kham shuh shuh nangne shakhmat. Ba ngi kwah ka long ba ka shnong Umthlong hi kan long ka shnong kawei na ki shnong kaba roi ba par, kaba bit ba biang na baroh ki liang. To mynne na ka liang jong kawei na ki rangbah jong ngi, na pynpaw ïa nga haba dei umbam umdih, haba dei umbam umdih jong Umthlong. Mynne ka sngi ngi dang long meeting hangtei hapoh Nongkwar. Na ka bynta ka house connection kaba dei jong ka Mawlai Kynthup mynta jong Umthlong. Te nga la kren mynne ka sngi hangtei hapoh Umthlong. Bad ka long kaba lah hi ka long ba namar kumba ka long mynta kane ka um kumba long mynta ka long ka nang pahuh ha ki bynta jong ka Mawlai. Kawei ka Nonglum nang pahuh, ka bynta kaba ar ka long bad kane ka Nongkwar nang pahuh. Te la kren ïa ki ka long mynta ba kin na ka liang jong ki ba kin peit bha. Lada ka long kaba lah ka long ban ai noh ïa connection. Kawei ka connection kaba dei ka Nongkwar bad ka Umthlong. Te nga la kren shai ka Umthlong, Umthlong kumba long mynta hi. Na ka liang jong ngi ngin ym leh shuh mynta na um sorkari, ngin leh ka house connection. Nga ïa kren mynne ba na ka liang Bah Li na ka por nga ïa kren shai ba ka jingpynkhreh ma ngi mynta ïa ka Lumonei ka long thik ïa ka house connection, ym dei shuh ka um sorkari. Namar ba ka Greater Shillong kane ka PHE kumba long mynta, ka pisa ba don bad ki mynta ka dei jong house connection. Te ka pisa kaba dei jong public tap, te public tap ka jingpynbha ba don. Te na mynta ki ban ai pat de ki new connection. Te na ka liang ka jong ki kim pynkhreh, kim ym pynkhreh shuh. Te hynrei kaba ngi donkam ngi mynta ngi tong ngi ruh ngin ïaid katkum ka jingkwah jong ka PHE. Ba ngi kwah la kumno kumno ba ka Lumonei. Ka Lumonei ka dei ka la long ka dei ka top priority jong nga ba ka Lumonei ka donkam ban ïoh beit. Te ban kwah ïa ka ban ïoh ïa ka umbam dih ba biang namar ngi la jynjar ba palat. Te kumba ngi tip na ka liang jong ka Bah Shnong la pyntip ïa nga kumjuh na ka liang jong Trai San na ka liang ka Balang. Ka snem baroh wan wan ka sa, ka Presbytery ka sa long kata ka jaka. Mo. Te da ka long kaba lah hi ngi khmih lynti ba na ka liang PHE shuwa jong Presbytery ngi khmih lynti ban ïoh house connection. Mo. Hangtei hapoh ka jaka te ngin hap leh shitom ha. Te da ka long mon U Blei u sa jied biang ïa nga ka siem ban long nongmihkhmat jong ka Mawlai constituency. Ïoh ban shakri kham bha na ka bynta jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Te kum Umthlong kumba long mynta hi, ta kane kum ka skem ki rangbah ka shnong ka suk ha. Haba dang wan baptis sa kum MLA namar nga la tip ïa baroh ki jingdonkam kiba dei hapoh shnong ka thaw jong ki. Na ba ken na ka dei ka Lumonei, na ngi dei mynta hapoh Nongsohplom, dei Rwarbah, na dei Umshorshor, baroh hi ngi dang suk ha. Te nga kwah na ka liang jong ki nongshong ki sngewthuh. Ngi skhem ban ailad, kine ailad na nga. Khnang ban ïoh ban trei kham bha, namar kam MLA nga jong, kam MLA nga long ba eh bha MLA. Kawei kawei ka kam ka suk. Namar ka roi ka par ka shong hapoh kti jong MLA. Kata ka dei ka. Te to kumba dak ka jingplie ne ma. Ta. No try kan si. Kari na. Te nyngkong Nongmynshiah, ngi ainguh ïa i MLA ba don burom jong ngi, iba la lah ban leh shibun ki kam na bynta ka bha ka miat jong ka shnong Mawlai Muthlong. Ngi kum ka executive committee dorbar shnong Mawlai Muthlong ngi pyrshang la ki buit ki bor ban wanrah ïa ka roi ka par ha ka liang ka shnong baroh. Hynrei khlem da ka jingtreilang bad i MLA ka long kaba eh. Namar ba kum ngi ka shnong ruh ngi duna ha ki fund bad ha ki liang baroh. Bad ka shnong jong ngi ruh ka dang bun ki jingdonkam na bynta ban pynbha pynmiat ha ba dei ki surok, ki lynti, ki syngkien bad kumjuh ruh ban wanrah ïa ka roi ka par jong ka shnong jong ngi baroh kawei. Te lehse ngi ju ïohsngew da ka kyrteng Bah PT Sawkmie, hynrei nga sngew ba ka kyrteng bad ka kam ka ïahap, ba ong PT ktien phareng ki ong ba don mynsiem sngewsynei. Te lehse kane ka kyrteng jong i ruh ka la pyni shai ba i bah i la wan ai ïa ngi lai tylli ki surok na bynta ka jingbha jingmiat ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Bad kane ka jingai ka jong phi bah ka long ka jingkyrkhu ym tang ïa ngi ki nongpynïaid shnong, hynrei khamtam ïa ki para nongshong shnong baroh kiba ïoh kine ki jingkyrkhu. Bad kane khlem ban mynta ruh ngam lah khlem ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki tymmen basan kiba don lang kane ka por, ki briew kiba wan lang bad i bah, bad kumjuh ïa i rangbah shnong, ki rangbah dong kiba la ïatrei shitrhem, ki nongkitkam dong na bynta ban wanrah ïa ka roi ka par, ka bha ka miat na bynta ka shnong jong ngi baroh kawei. I bah ruh kane ka step kaba mynta ngim lah ban khlem pynpaw jingsngewnguh iba la wan noh synñiang ïa ki khiew shet khiew tiew hapoh ka shnong ka jong ngi na bynta ban ïarap khamtam ïa u duk u suk, u kup shiliang, u sem shiliang. Na bynta kane ngi na ka liang ka dorbar shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa i MLA iba la kloi ban ïarap ïa ngi ka shnong khnang ban kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi lang ïa baroh. Te khatduh kyntang ïa wai nga ai khublei, ngi na ka liang ka dorbar shnong ngim don ei ei ban ai ïa phi. Hynrei to U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, un nang ai phi ka met kaba shait kaba khlaiñ bad khamtam ruh ba U Blei, ngin shaniah ha U Blei ba U Blei un ai ïa phi ïa kita kiei ki jingkwah ki jong phi bad khamtam ha ba dei ar khublei ba U Blei un thoh shun bad phi pynïoh ïa ka jingjop ha kane ka MLA ka election ka ban wan. Ïa kine ki khiew shet khiew tiew, ïa ki saw tylli ki dong ki la pynkhreh mynta ïa kine ki khiew shet kine. Ka bor kynta ki ketli bad ki khiew. Aiti hapoh ka dong Sohplom, ka dong Warbah bad ka dong ban na ka Umshorshor bad kumjuh dong Mawnei mo. Te kane ka por mynta ngan khot noh ïa ki rangbah na ka liang jong ka dong Sohplom, khot shakhmat ïa ban aiti kine ki tiar. Le, le, tuan san. Tong ni dong jong ka dong Sohplom ma. Tang kine ki ktien ngi ong khublei shibun bah. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha ka jingkoit jingkhiah. Un nang kyrkhu ïa phi ha ka jingpyrkhat kynrad kaba biang. Ïa ba hooid tip ka Mawlai constituency ka long kaba ïar, ka long kaba heh. Lada ym dei sha u briew ba proh, ym dei sha u briew ba shemphang, ka long kaba eh sha ban kit ban bah kat ka Mawlai constituency baroh kawei mo. Dei ngi sngewthuh sha ba naduh phi shimti kum kane ka kam mo. U Blei u la ai sha ka jingstad ïa phi bad ngi skhem ba nangne shakhmat U Blei un nang ai sha ïa kata ka bor pyrkhat kaba stad kaba shemphang kaba palat ïa kaba phi la leh ha ki por mynshuwa. Ba ngi skhem ba ngi kyrmen hi ba phin ïoh ïa ka jingjop, phin nang trei kham bha shuh ïa kaba phi la trei ha ki sngi kiba leit noh. Khublei shibun bah, U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi, ba phin nang trei shitom na wei por wei pat. Te shisien pat ngi ai khublei ïa baroh ki dkhot jong ka dorbar shnong ba don ryngkat ngi ha kane ka por mynta. Naduh ki tymmen basan, ai khublei ïa ki. Naduh ki por kiba ngi donkam, la ki long kiba heh, la ki long ba khraw, kine ki tymmen basan kim shym leh ïehnoh, hynrei ki don ryngkat bad ngi. Long ka jingmynsiem kaba khraw ba ki ki don. Te kumjuh ngi ai khublei ïa ki press, ki media baroh kiba don ha kane ka por mynta. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi ruh. Kaei kaei kaba phi ring, kaei kaei phi shad sha ki paidbah, te kan long kaba baroh ki paidbah kin ïoh ïa ka jingmyntoi, kin ïoh ïa kata ka sur, ki ktien kiba phi ai, kan long kaba sngewtynnat. Bad ngi ai khublei ruh na ka ïing jong i Kong Sylvia, ïa ba ngi don ha ka dorbar ka jong i. Bad ngi ai khublei ruh ka jingpynkhreh ka jong i, hangta ki jingbam jong i. Te baroh hi ngi ong U Blei un nang kyrkhu ïa ki baroh ngi leh ha kane ka por.